Sasisin ngi pedang sobai fish ni ka Bible study ni ka janme jong ni sngi dap te jis me ka crowd bo blame shop pa ngi sasisin kum ki khun jong u bang ya yo ban skap ni ka tin ka jong blay le man ka janme ngai chim te yong le small to ka Bible study ka badai but blay bolong nong up lang bro jingi bang ngi la ma ni ka jing ker khu ke mai ka tin ka jong blay ngi small thu blay ulong ayu ka jing im jingi ni dei ke khma jong blay but kalau long kejung ko bakra ke jing im janga shimet but nga kermen kalau ko ta ba kata ke jing duai ke junga kalau ke jing ke pi snow but ka sha score ke Bible study ta ke janmi le sing ye pes ko we pat ka Bible study but shong ye sha prang ni ka Bible study jungi ni ruai ka tu ke jing ruai ba ars pa san pun reu ars pa an rufulai jisu long lok ba kodor ars pa san pun reu aspa san pulai Jisu long ulok bakodor Jisu long ulok bakodor Sha u Jisu ngayai pai ngala supan yolang ba Inya beteng pat ini ke Bible singi ini ke John Mead mentang inya pet pat naga gospel jeng u Yohanes kalau nong ke kendai ke khot iwe ter hadu inyo naga gospel jeng Yohanes kalau nong ke kendai ke khot iwe ter
hadu inyo kikintin ki ong kum ni ti ha bola nang yai artat uli yo brio matla na mendang kha kisenran chu ti kele kele yu ko kan ran we bala le pop uni ni ki kimi ki pa ju bala khamat la yu ujisu le thu uni shim le pop le ni ki kimi ki pa ju rei banyak pen pa we ka jing le u ble u ke de nga ban tre kata ka jing tre jong tau bala pha yenga ka ba gadang don ka sngi ka mit kan ja ando kumta om don u bala ban tre kat banga don ha ka perthei ngalong ka jing shai ka perthei ando la kreni ki ki eru ula bia akendo ba ula thawi simbo kendo da kata ko umbia ba ula ta ye tai simbo kendo hakmat jong tau matla ba ula ong u to khilek bata hakapung sum silom ka balong ha bala batai bala pha amar ka tau la lek nyo bat ula bata ba ula wan pat udah pai to ni duai ipen gentang ini ka por ki ti village me ko pa ker khui ni mang ni ka por ka ba ko do ai ki sang di village me rong ka bu shakri jame ko trai mo men sim ba khu jame ko pa ide mi pan mu du Jesus Christ amen ngitip igini ga jingi thu khana baro ngitip igini ga jingi thu khana kumu tau breu ya ka ba hawi ga singa ba Jesus be kisan ran jing giding ya lenti na ka jakai ki iu tau breu balam ba matla na do bale dang kha but ka Bible ke thun dang kha pala na be kisan ran ba Jesus le se kim tip ek ta ga jingjai ga jing matla jungu ti kisan ran ke le kli yo Jesus ka pung ka por ko kan ran ko nong hikai ko rabi ko nong hikai wei u bala le pop ka kmel ni u ni u ba matla ba u ni u yo e ni ka jing pang matla ka jing ba ka ba Jesus ai kisan ran ka long em om don ba le pop dei ba nyo ban pen pau ye ka jing le ka jong u blei how ta u ba matla pi do ngin pet ka tu ka khot ka ba ar in chem kum no ka julong ka ru kom ken hakiti ka por hakiti ki bri ka ba hakiti ka jaga ka ba Jesus don ka judon ka ni ka ru kom perkhat apo ajongki ba kan nu ka jingja ka ba kham khla kanu ka jingja ka bam so tanam la prong le si ko ba jai nu khna le si la khamat la yu ne kha de ko nu ne kha klut yu ne kha hakanu nu ka jinglong ka julong ma kiti ki breu ki chat penwan akan ni ka jing khamat la ni ka jing kha de ko nu ka jing kha ka nu ka jinglong ka ba me long lang ki wi pat ki para breu ki ji penman wandur ki ji penwan ni ki jinget ba ka dei na ka daw jong ka pop kala panong ka pop jugi kimeki ka pa ni ka bakali ka sanran kala panong ka pop jong tau padang khat jong tau bamat la hiu kan ni ka kom perkhat jugi breu ka tu ka por pat kami pher namar ngi hadu kini ki singi wara kini ka juk bamenta jugi ka spa sang gamentaro kan ni ka kom perkhat ka don wat apring jongiru raja kan nu chong ni nga ka ba shem pap mo ngale ayu mo ba ngapan ja kum ni beleu sha ngapan ja kum ni Asyik semua ki beri ki keli kita ki jing keli ya boleh. So kumba kata ka baja ka jing yu ka dei namar ka jing im ka jongki. Dei namar ka jing le jongki. Hanga shimet. Nga shimet nga sngo thu ye kani. Bahak ni ka ya jong ka jing ai e. Nga don ka jingit ka baskem. But ngam tharai. Ba ublei jong ka jing e ublei jong ka jing isnai ublei uba ai e ublei uba map e unsha pat un penjai ki jingja ki ba kum gani halor ki khun ani halor ki jing thau ki ba ko du ngam don singa ngam la ban perkhat ye kata mani em ka ya jo ka jing ai e ni don ublei ba ka bai ba ublei jo ka jing e kumno unsha ini bagin man hakini ki jing long ke bakum ni what ting don ki baja kum kita haka perthai ka pop kum bangin haka perthai ka badap ta ka pop kum manga bang ping im ta ka bagi pestrong in ka pop lesi langi khen ba ki bakha baro ka ding ki bakha ra ka pop kala baron ra ka jing matla ka jing ko ka jing kelut ba ki wi ka jing ja ka ma jingi la bun tangi ko ki matla ba ki kelut lesi ki ban ya sa dong jingi namar ka jing jele jo ka pop ni kan kam dan bentai ai bagi pik ka khot ka balai kum nu jisu hang ta u jisu pen be ki san ran jung bom kum no
Wang ba amdan bele apa? Kekime kipalem na uni wa malak kim shim le apa? But why ka jubab ki ong kumno? Hindi ongi ki kintir ong kumno ba on yo pen pawe ki jingle ke jong ublay hauta ba mala. Yo pen pawe ke jing kraw ke jong blay. Yo pen pawe ke jing eat ke jong blay. Yo pen pawe ke jing ia ke jong blay. Yo pen pawe ka buram ke jong blay. Yo ke jing pin kia jong blay hauta ba mala. Uji su ai ki da kata ka jubab. Banyak pen pawe ya ka jing le ka jong blay. Bangin pe ya ki bentai ke besyadin ngin syam ka long ka banyo ka long ba uta uba matla umat ka jing pen kia na ki kiti ke jong Jesus Christ. Uta uba matla umat ka jing pen kia na ka kiti ke jong Jesus Christ. But halor kini ka bentakin, halor kini ki kinting bang ba onyo pen pawe ka jing le ka jong blay uta uba matla. Aku aban bu iwe isembo jing perkat kendian. Sengap hatu ki jing pen pau ba ki jing le ba kraw u blay ke lakut no mo tang ha ka ministry jong u Jesus Christ kini ki jing le ki jing pen pau ke ba kraw ki kut no tang tang ha ka ministry ke jong u Jesus Christ ba pen pe ki ba matla ba pen snow ki ba kelut ba pen yai ki ba doko ba kum tar ter hatu ka lakut no tang ha ka ministry ke jong u Jesus Christ kam ja shu menta Henry kaktin jong blay kam shim krani kata ka krani ke i ba kham kraw ila ban le u Jesus Christ wang but ngan ong i phi ngidang mani yo jo u blay u bam jukalla u jo u blay u ba ka oi bat em kalong ka jing im ka chu ngidang mani yo jo u blay ka de yengi bangin yu i ki kam jo ka jing le phla ka jong blay haka jing im jungi shimet. But haka jing long brio jingi teng. Habangin pe ki jing jenjar ki bima. Haka jing long brio jingi teng u blay. Haka jing pla jong ka jing long ga jong u. Haka jing kraw jong ka jing long blay jong u. Usha bakum kini ki jing shitom ki umsao ki jing sausi ki jing kuslai ki eryong bekinja haki kun jong u hangi kum ki kun ki jong blay usha bekinja espinkla balay u blay usha bekinja kum kini u blay badap ta ka jing it u blay wis a u blay bekin re ka jing ia bat kum balay ba usha tia hanga shmet nga shambat nga iya kani teng u blay usha kum masha yo ni ba matla bakan ja kata banyak berpen pau ke jeng kraw ke jong blay u blay usha kada kolong ba ngin experience ya ke jing ngin yo ban mat ban yo i ya ke jing isn a ke jong blay ka mercy ke jong blay ngin yo ban i ya ka bor jong ka jing ia ke jong blay ha ka jing im jungi ki ba mat kita ke jing ek ki jing ile ka jing im jungi ngin yo ban i ya ka bor jong ka jing perlat ke jong blay kumakalaja yaw tao mamala. Teng ubli usha kalong bangin yu iya kata. Bangin yu i. Pi na kadai ka jing shisha baladam lada kita ke ikim ja hangi kum ki khon ke jong ubli. Ki jing songsi ki jing kuslai ki jing ki jing stam kim ja hangi ki khon ke jong ubli. Baba ubli yo ban pen pau bia ka jing kraw jong ma ka jing em jongi. Hang no pat kinja. Hang no pat kinja. Adakin ublay pendon kami ni. Ublay pendon kami ni. Bawa dia berpen pau laga jong ka buram jong u. Halo ka jing injing. Nakam jangi kanja hang lupan. Upol ba ukuran jikitishi, ba ukuran nakashiti jumushi ki nong korin, kalen nong ka baning kong o kali korin ka baning kong nong ka basaw ka ka ba ning kong ong kumni ki kintin sngap. To ublay unyaw yingi. Kumta. Kum ki shakri ukris. Ki sordar ka jingmayan ki jong ublay. Bat ki sordar ki jingmayan ki jong ublay. Unyaw yangi kum ki shakri ukris. Bat ki sordar ki jingmayan ki jong ublay. Ngala ongi pimene. Lada ublay pendon kam yangi. Kum ki shakri ukris.
bat kisorda ju ban pen pawe ka jing mayan ya ka jing kraw ya ka jing pla ka ju hangnu uble kun pen paw teng bun ka ja hangi kum ki khon ke jong ble kum kini ke ja jing ja kan ni ka di ka daw yo tau bala khamat la ka bo jisu prikia ka di ka daw bo bre ngan pen paw ka jing ya ka jing pla jong ha lo ka jingem ju ya ka jing pen paw ka jing la ba pha ka jong ble ha ka jingem ju teng kala banja ka jing im jonga bat jong piu ka shit ka kitab Deuteronomy kan long ka ba ar phu khandai ka de khot ka ba ar phu khandai ka tin jom le ka ongin ki kin tin ngap ar phu khandai kita ki ka iru ki bari ki de ki jong utrai wa u ble jongi ka bari ka de ki jong utrai ba u ble jongi henre kita ki iru ki balapan pau ki de ki jongi bat jong ki khun jongi halakarta bangin yo le ikaktin ujong kane ka hukum baro ki baro ki bari ki di ki jong utrai uba uble jongi ka jing matla jong nu briu ngam tip arpusan sen na live post nem ka ki senran ki jong ujis ki manu ba laptop ki kimi na mu kam dei ki kane ka bari ka batang utrai uba uble jongi utip tam utrai ba uble jingi utip henrei ki ye ka bara pen pau ki de ki jongi henrei kata ka jing pen khia pat ka ba ta ubri uma kadi ka jongu kadi ka jongi bangi yu kadi ka jongu ba u ban lekmen ki ka ba ja ka jing im jongi ki jing ka ba ja ka jing im jongi ki dei ka ba utrai uble utip ki bari ka ba tam uble utip ngim tip Ndela ka jajo ka jing pen pau ka jong ble kata kali ka dei ka jing pen pau na ka pen ta ka jing ben toy jongi ki khun jongi bagi yo ban pendon murom yo ble ngadon ka jing ka bas kam hang ta bangin mat ni yo ban ya ka jing long uble jonga pa jong pi pas koi pat ka bentang akwa ban pi ba teng ka ja ka jing im jongi kita kolong ba kitu kibam nge yo ble kibam itu yo ble haba ki ba kraw ki ba ja ka ba ble open pau ka jingle ka ba kraw ka jo ble ha ka jingem jongi kom ki shakri ki jo ble ki nyok ban tip ki nyok ban itu ki nyok ban snow thu uni uble jingi ulong uble uba kraw ulong uble ki kamba ulong uble badak ka jing isnai ulong uble uba shisha ki jan ma ta daw biki bamnge ki nyok ban ki senran ki nyok ban tip pleng uni uble ubangi ngi bot menta uni ubre ubangi bot menta pleng uni ukun jo uble de shisha wala ban le ki kam ki ba kraw kat kan pen scam mi ke jenget ke jengi pen scam mi ke jenglong senran jengki ban bo yo don ki ba ki bari ke bangi ngimtip ko mga ong mene uni ubriu haban up adu arfusan ne light post nem ban i ka burom ke jongle bagalo ke jing pen pau ka ba kraw ka jing im jengu nei nio pat ke jing le ka bakra haboi i pat apni ke jing matla ka si utrang ban i usliang ban i kin san kedar nang no pat saka i pat nyala ban nu jor ha ke jing im jung ni breu ban nu jor ba ke jing le ka bo breu le ke jing im jung teng ke jing long breu jing ba ke jing shitam ke jing jinjar bun sin ki wan ni bo jing kli yo ble ni bo ke jing kli ya ble teng ki jing arta tin ki runga ka jing mut perkhat jingi balai ka jakam ni balai nga haban ma ni kini hatu uble i janga hatu ngadi ka nong pok hatu uble pen khia yanga hatu uble yo so ki jing duai ki jing kerpa jonga bat kum tar ter teng ki jing arta tin ki runga ka jing mut perkhat jingi henry nga kwa ban pen ken mau i phi la magani ka janmi la magani ka 5c ka ni ka janmi hatu ling ba ka webu ka jing dia ka ba ja ka ba ja ka jing im jong pi
wat la ka kat no hatu pela jukeli ni em no belai jong pi try ayu try me kwa ban hikai yang lingba ka ni ka jingja leni lama kan lu ka jing ya kenduk bibi kenduk ka jing try ayu me kwa ban hikai yang aku mo kon jome ni kum ka senran ka jome ni kum ka shakri jome ayu try me kwa ban hikai lesi beli lu kan bun si lama kan lu ka jing kran ka bo beli kran lesi ngim su thui ka jing kan lesi beli u le da ka lu ban peloi ni ban su thu ni la jukli ni am try ayu me kwa ban hikai yang ayu try me kwa ban peni yang ala ba ka ni ka jingja ayu try me kwa ban kedau lenti nga ka jiya ni juga ku kristal ling ba ka ni ka jinja ayu try me kwa ban sneng ban pen ban kentu yang nga ling ba ka ni ka jinja ayu try me kwa ban pen kendit ban riu ba yang nga kum ka kristal ban pen kendit ban riu yang nga lani chanu try me kwa ban yalam yang nga ba kum tar ling ba kini ke jinja pa me penye kendo ke jing junga bun sin ki ba long du jing ke man ni perkan rei ngim jukam keli yo belai try balai me penjai ngakum ni ayu try me kwa la ke jing im ke junga kini de si kalong ke jing pen ke mau ni ba teng kum ki khun ke jong belai ni de ban keli uri ku pa junga ba jong pi try pi ma yang ani try pi le e pa jing try balai pa pi dong menga ne balai pa pi le ngakum tu ngaku akum ta bat ngani kan long baru belai juga pe ya gajing im ga jong Joseph itip bro Joseph ki kitab Genesis lebih pe do long ba life nyu adu kot ka sa pesan sa puli ba kalong story ka so tanah da gitu kana sepang gajing na du bu udon bu pa hadu banda udalong no sinchau ba crowd jong kuri Egypt sa puli itu gajing jam par ke ba so tanah ni kalong ba haba Joseph u ya thu ya ka jing thu pau ngala banong ba beliau ayu ma ka jing pho sniu ya ka lawai ka jing ka ba un salong ya ka ba beliau se penlong ya ka jing im ju u ya thu ya ka jing thu pau ha ki hinmen ju para u pa ju ka kalalong penban ka jing snow si ya ki isi ya ki men ki isi yu ki shon yu ki ko kan penyam no yu u pa ju u bitar yo Joseph namar ni ka jing thu ju ya ka jing thu pau ka ju u Joseph shimle kan nu ka pop u thu ik ka bobli open pau ha ka jing em ju yaki shimle kan nu ka pop henry ik ka baja u ha pan ma ik jing ki ba kraw ka jing em ju kila thmuan penyap yu kim shimla penyap kila di marau no yu ulo poi shiri Egypt ni tip ik jing em ju ka bodon na ging ju Potiphar ka ik baja nang ta u ha ban so na ka bindi ukhlem le kan nu ka pop uma ikijing ke ba shirke ka jing long samla jong u jngai na ying sem marwe kom umrao ba ne ka ba sultan ka long ha ka ba kut jong ka jingja ne ba sultan ka long ha ka ba kut jong ka jingja pin pe ba hadin ba ulasa apol wi ijit ni tip bar ho ka tu ka jing tu kanangan na mi thu shu ka ba ja ha ka ba kut sultan kalong kani Joseph aba lapoi ke tu ka por bolo peni thu ila de makiti ki hinman nama ka jingja ju ka khlam kim don bam shu ukpa ki phali wet bam seri Egypt ki poi hari Egypt ki wat bam na Egypt kim sim lete bauta u briu no sencharo ba kraw abon na Egypt u de uparaj ki kim sim lete ikata banda de kita ka por ka ba uniu Joseph man siban man pen pau no ha ki hinman jo udei uei bara bolo pen pau ya kata haki haga jisha dei makki ki ba dimrau yu ushir Egypt uang kumno yiki uang pimdan kam ban snow si ban snow sei ban snow babe ka jingle ka jongpi uang kumno Joseph uang ba dei ka jing thmu jong ublei baro ba open im ye pi da ka jing perlat ka ba krau uang ka dei ka jing thmu baro jong ublei ban pen im ye pi da ka jing perlat ka ba krau namala da don u Joseph ri Egypt kata ka klam kan sarlun ikata ka jaga ba baro kinya yap
ukpa jong Joseph ki hinmen jong Joseph par jong kin rusi kila pan ma na ka jing skausi namar ka klam ne o namar dei ublei dei ka jing thmu ka jong ublei baro ka ba penjai ka ni ka ba penjai ka ni kini baro ki ja banyak ban pen pau ye ka jing thmu ba ka jing le ba bha ka jong ublei ka jing im jong ki ka jing im ka jong Joseph baro kata ka jing ja ka ba skausi ka ba ja ka jing im jong Joseph kadau baro kalong banyak ban pen pau ka jing le bakrau banyak ban pen pau ka jing thmu ba bha jong ublei ka jing im jong ki kumbang long shakman uni ubreu bo bapang mala bo jisu pen khia ar pusan ne lai pusan ne kanu snem kwa ban sha man ye kendu ye kata kapor bo beli yo ban pen pau ye ka jing im ka jong ka juru ka jing im jong bat jong pi kanu snem ngilama ni ka jing ye ki jing tenju ngilama ki sao ngilama ki ding ngilama ki ding pin kyang ke bakrau ngilama ki sha ka thar ka jing im ka jong im bat jong pi ai bangin kin mau ye ni ka jing shisha bangin wa no ble atrai balei ayu try me kwa ban hikai ayu me kwa ban peni ayu me kwa ban kedau ayu me kwa ban yalam ya ayu me kwa ban hikai yang bangan im bangaru an yu bangaru an long atiar ala apa dong ya ka jing pen pau ya ka jing le ke ba krau ke jong ble ban penron buram ble ha ka jing im jong tikum ki khun ke jong ble nese bon nanging yan hakani ka lenti ko mau new brio matla uyan ko mau Joseph uyan haka jing im jong ki haka im jong bon ki jing e wat sha bagatu ka jing perkhat ka balong du jing kemen ka mong bon sin ka sha rum ningkong e kata ka jing mu perkhat jing ora bon ki jing artatin ka jing de jing ogle bara bon ka jing te haka jing im jong haka jing shakri jong haka jing yang ka kum ka kristan ora bon ki jing artatin yo blay kumu kpa kumu blay joy what shot can do Henry kumno le dang ile chule ban kli try hikai nga ayu makwa pen i nga try ayu makwa ma ka jing im jong Joseph sim la kno inu tip yo blay jing bu long yo blay jing utip kadang ka plan ka bam jukot ka pla ka blay utmul ba ka di ka jingja baro ma blay na shania hu utip ye kata baru im ka jing im ru ka ban ka ba pen subhai bil shinter ka jing im ju hapring bon ka jing so si bo yo kan do bon ka jing thang ka jing im ju o blay yo ban pen pau shisha ka ru Egypt baro ka we ka yo ban tip bo long blay bo blay jong Joseph o long blay o bakrau o blay jong Joseph o long blay o pala o bashisha don ka bari ka bam don bai i ka jing im jonga ba jong pi don ki jingja ke baja ka jing im jonga ba jong pi ka bangi don kam ban wa yo blay bat nga krimen ku ki khun ke ba eat ki jong ble adon ka jing krimen ka ba khraw kum ki khun ke ba eat ki jong ble ba hakoi ka por phin sala ban ong kum ba ong Joseph paro ke ba ja ke ba ngima ka jing im jonga ka ja bat ka long banyak ban pen pau ye ka jing thmu ka ba bha ka jong ble banyak ban pen pau ye ka jing le phla ka jong ble banyak ban pen pau ka jeng krau ka jong ble banyak ban pen pau ka buram ka jong ble lingba ka jing im jonga lingba ka jing im jonga ti kum ki khun ki jom lenga kin tu wi fi ka jan me jong ka sni ka nunu ka jai ka jing im jing tungin namya nginem wat aila mat ka klimat ka baja upaman un busut ki ba do jing kermen krang bangin ngin nget ya ka ba shania ho blay ngin that no yo blay
ngin ngia no yo blay kala banong tang shis tayo tang shi banai tang lai banai tang shi teng snam ngi kendo ngila bon ge jing kliyo blay jinga pa jong pi uni ba pang mala le sing amla banong i phim dang la banong phim la banong arpo arsan na lai pulai san snam u yaisha u joseph ngam tip kat nu snam don kru Egypt ngam i u yaisha ba oblay unyok man pen pau ye gejing ne pla gejing ulung ba gejing im juku piki bri ku nyok ban tip ko mo mane ki bam tip yo blay ki bam nge yo blay no blay u blay jongki u blay jong u Joseph u blay jong abat jongpi u ba ngi shakri blay ulong u blay u pla ke ba jai gejing in ngalong ka test jing im jing kalong ka test mi kalong gejing pla iki we pat ba ki nyok ban tip ba itu yo blay jonga ba chopi to blin kur khu ne ka jan met jong ne ka singi le ma ni ka Bible study ni ye beteng pat ikini ka ju ik Bible study la shim te yo pangi ka pa ni pi aya ka por ka jong pi bi nyo ban ya puson ye perkhat lang ni ka kitin ka jong play but om tang bangala shu ai kom tu kan chukut no tang tu rei persang man dua yo play wa chu shu ayu try ma kwa ban kran ni ngalang ba ka Bible study ma ni ka jan met ka gospel you honest ngam khnai we do hi ka ai ngai ke i ka khrao na ma ka jingja ko kan ra kapan ai boringa kapan pelai nga mangala pan im khamba kum ka shakri ka jome ublei na kam ta ka burom chu